kat no sin ngin map ya kita ki briu ki bless neu ha ka jing em ka janga ba jong pi u Petros ro kali kini ka juk ka jing kali nau Jesu la ding pule no Matius kal nong bakat pra ka kot ba arpoi bar ka ba arpo aru ong kumne onda kumta ula wan Petros ha u bat ula ong ko try kat no sin u perlok jonga u le pop yanga bat bangan map ya u hadu nyau sin u Jesu la ong ha u ngam ong ha me hadu nyau sin henry hadu nyau pausin nyau ong ka kiten ka jong play kat no ngon apdeng jonga ba jong pi ki ba ju map ya ki perlok ki bless neu ka jing em jonga ba jong pi Cisin ngi map, asin ngi map, laisin ngi juong ngi mlak syuk ban map, namar pa pim juk kela. Hendai ngi juk perkat pan em ya ke jing im ke jong ap jong pi, hadu kat no sin ngi la julek pop ke jing im ke jong ap jong pi. Hendai utrai udang yai map ci yai map ya ki pop ke jong ap jong pi. Ya ki perlo ki belak snewa ke jing im ke jong ap jong pi ru, ngi hapan yai map ci yai map kum ba utrai yai map ya ki pop ke jong ap jong pi. Ya ki pop ke jong ap jong pi ngong pi ngi mlak syuk ban nyau. Hadu kat no sin ngile pop hau try Henry udang yai map ya kita ki pop ki bangi julet ya kita ki belek sneu ha ka jing em ka jong ap jong piru ngi hap ban yai map chi yai map om dan limit nam ta ka jing em ka jong ap jong pi ban ong bang yin nam map ya ki Henry ngi hap ban yai map chi yai map ko mo try map nam ta ki pop ki jong ap jong pi la dau try ong ba nganam la shu ban map ka mot ka jing em ka jong ap jong pi la khot de namar kata ka jing em ka jong ap jong pi ngim dan limit ban ong bang yin nam map ya pi Henry ngi hap ban yai map Ngay pi ở xuống tin cái dòng blay blay cột khui pi amen.